Na tmier ka jingïap, lait im ka longkmie bad saw ngut khun. Kane ka dei ka khana ba shisha kaba la jia ha ka ri Khasi jong ngi. Ka la don kawei ka longkmie kaba la shah ïehnoh ha la u kurim ba ïeit jong ka. Bapli ka la don saw ngut khun bad kiba dang ïarit suda. I ba heh duh i dei i khun kynthei ba la 10 snem ka rta. Ka la ïakynduh shibun tylli ki jingeh. Ha kaba man ka por ka la hap ban bam shiteng kpoh ïa lade tang ban pynkdang ïa la ki khun ba ïeit. Hynrei ha ka por lyiur ba jur slap bha, kane ka longkmie bapli ka la ïoh ïa ka jingshitom kaba la ban ïa ka da ki taïew. Ym don ba wan peit ïa ka, ki khun ki ïam ki ud, namar bym ïoh ïa ka bam ka dih. Ka longkmie ka ïam rangbah, namar ba ha kane ka khyllipmat kam pyrkhat shuh ïa lade, hynrei ka pyrkhat tang kumno ban pynkdang ïa la ki khun ba ïeit. Ban peit ruh kam lah, na kata ka daw ka ïeng pyneh ban shet ïa ka bam ka dih. Hynrei haba ka plie ïa ka duli ka lap bym don bam, bym don dih shuh. Hamar hangta ka kyllon ha madan. Ki khun ki lynñiar bad ïam hajan ka met jong ka. Hynrei don bok ba wan iwei i longkmie ban wan pyntngen ïa ka. Mar syn lap ïa kane, ine i longkmie i la pyntip wut wut sha kawei ka seng. Bad u nongïalam ka seng ruh khlem da pynslem u la ïoh ban wan ban peit ïa kane ka longkmie. U la kwah ban ïarap tang ba um kot bor. Hynrei u kynmaw khlek ïa u paralok jong u ba na Mawlai, bad u la kyrpad ba un ïarap lem ïa kane ka longkmie. Uta u na Mawlai ruh u la treh, bad mar kumta u nongïalam jong ka seng u la pynkiew bran bran sha Shillong ïa kane ka longkmie. Hadien shi taïew, kane ka longkmie ka la ïoh ïa ka met ka phad kaba koit kaba khiah. Ka seng ka la wan shaw ïa ka na Shillong ban leit buh sha ïing jong ka. Mar syn rung ha ïing, ka jaw ummat haba ka ïohi ba ym tang ba uta u na Mawlai u la ïarap ïa ka bai hospital, hynrei u pynbiang ruh ïa ka bam ka dih ha ïing ha sem jong ka. Shuwa ba u nongïalam ka seng un mih na ïing, ka kmie ka peit sha u bad ka nguh ïa la ka khlieh kum ka dak ka jingburom ïa u bad ïa u nong Mawlai. Phi ruh phi lah ban rah ka jingkylla da kaba ïasohkti bad ka Wiar Muiñ Foundation, ban rah ka jingkylla bad ka jingkyrmen ha ka ïing ka sem jong kito kiba don ha ka jingkutlad. Sngewbha long ki nongpynmih fund ba heh jong ka seng, khnang ba ngin lah ban leh ïa kaba bha tam ha ka imlang sahlang. Ngi bad phi ngin rah ka jingkylla ha ka imlang sahlang. Khublei shibun.